Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jongpi. Kashnong Langdong Dai, Kashnong Gabaha Papo, Kamashin Road Civil Subdivision, West Khasi Hills District, but Kabadan Ru Markhap, but East Garo Hills District, but Kajala Assam, Kadai Kawaini Kishnong Hapo Kajala Meghalaya, Kabala Shajit Kumka Aspirational Village, Haka Ministry of Development of Northeastern Region. Ban Poi Shikani Kashnong, and Habban Yad Lingba Surok Ryangdo Atiabari, but La no. Na riang si kabadan kam harum na kasor riang do bat kajingai tangkum ba ar kilometer na riang do. Hapo kasnong langdong dai kidon hadu kumba shispa hanyotli kirempaying. Napo kajala Meghalaya kidon hadu southly kisnong kibla jit kum ki aspirational village na lor kasnong langdong dai bat salai tali ki waipat kidai napo rilom garo kibakentum jetra na chokpot block ka Maheshkola na Ronggara Block, bat ka Sawe Golgre na Gasopara Block. Kani ka jing siya je jong ka snong langdong dai kum ka aspirational village, kabaday ka snong kabadang sa din tam hakibabon kiliang kan sayo ya kisong jingerap da kasong pisa kabaar klor tingka na kasorkar pedeng. Kum ka dorbar snong langdong dai berkipay ba nong sa snong yung langdong dai ni dab da ka jing snokman kam tam di pai terbo jing ai kulai terpang yu prime minister pada keman jong lajit ka sinong jongi komiti dakishin ke jing yo jongi yakni ka nam ka aspirational village de ngiru ngim das ngothu aka basdang kai ngim das ngothu ka wan kumno hanrai kawan kawi ka team ka ba dai na po NEC hakini ki host number ladan ngim tip ba akan inyo kene ka nam da ka jiwan jongki maki ha ka porwan ki ong ba ka sinong jongki kene ka badan boktam ki ong tang kita dengir ngim bni asyu ha ka bede berkanu ka phang ngim bni asyu kata te hadin nyo phabnai kum tu ki pau ki dak kisen ken ba one director se support jong NEC te mut benrung chene namar ba ti wan ha bor nai baslap tum like rung section jongi ya ibet segauti wan lang ber video jongi yok powar no video jongi omba jing chala tu ban rung chapo chino lang dai tam namar ba kathut ka slap lai so te hadin ngiyo ya ka jing tip na po block hi ka bawan nangkong eka scheme ka ba wan na NEC hi ka ba dei berkani ka aspirational village te ka scheme ka ba arkuru rapo chino jongi te ya kaniru matrai de dakamon jong prime minister jongi badung ba ke NEC ni opriang kini ni ai kublai ru ya kini he ki han ki badon na ku office kam nyoka NEC ba panpoi ya kini ka jitip sangi te nangta ka sedang mi hadin ba yo itu ka ajing tho langba ka blok ke ki one story pada ka team jong ka agriculture university kabala langkmat dodin jong kani university Dr. UK Behara pengenang mut ba kani jingwan jong ki kalong ba ban batai atau kamrem ingin pat ngothu adu kataro ya ki jimentoy te mau ubatai ya karap karyang namar ba ka jingwan ke jong ki talong tang cikenta tentang indas ngothu ba kami i khat lang na skul baro ni lo jumo iki skul baro te u ais ngubha bajangi ke chinong kinong rap ai de kikenja sembai kuntu hadin nang tu nginang mut bakalakut kang kuntu teki wan biang napo ICR balayalam do doktor talang wan batai ya ka jingrang kham tam bakini ki tubal plan ki jong lamar bo ulong spesial scientist tu ke benta batai bat ki bai parti scientist ba lawan lang kumba lai sangut nang tahadin nang tu wan biang na po ICR biang but ki laki jong department hadu south lagi department ke belawan habangi pai kini kidak kisen kalong ba ka sinong nang dai jongi
lengba kenika jing yo ya kenika nam ka aspirational village na don jikan ba ngin roy hakis nam kebenwan hadu menta ki jing kaba kasnong jongi kayo priang kalong ba pangka ha ka wede karya karyang no karya karyang ni leo priang kini ki sprayer akumba arpo life hoteli kumtu nang taki biar babunjai ka wede karya karyang ki sembai ki ni leo priang kambon napo ka wede ba department yo karya karyang namar ba kani kasnam kadang kentup hapo ka bang idei ban yo jing mentoy nga don jingait ba ngindang yo susu tam na kini ki central office la ka dei ka bai dei pe ka surok ya ka pat ka kia i baru nga don jikan men ban yo ya kita ki ba ngindang yo priang kita ki ba ngidon kam namar ba la deng yo tang na karep karyang samut ba kawai pat de kaliang ngim pat biang kata kalong ba kumu breu mo ngin su ainuk sana lalu phong tang ka sopti lalu phong petun ka umi tenat dan dala phong baro bat petulun bat juti bat ai long ba long tenat ke nyu breu te sinong jongir ka don kami ka jo dala ngi biang tang karap karyang lalu ka surok kam dan katar kam jon dan ngi mutai la biang ka surok habom dan ke jaka sumar pang ka ai katar kam biang te ni don jingai ba hapo ini kisnem bak ni barok ki jing don kam ki bakong san ki jongi ni yo lam barok maknaro handai siteng siliang ni yo pediang ka syong ka jing trai sitom jongi kum ka sinong ban lai approach ki ban pen snow ki kita kinukan jongi bat adon jingai ba nakaliang jong kiru ki ni rap sno bahai ki pajba nong sinong ki dap ka jing kemen namar nakaliang jongi marsen yo pediang ni kubor ni lelum ka dorbasnong dorbasnong ka bangilum ka pher bah mentas nam namar ka dei ka khubor ka bakemen ngilum lang bat kan thai bat samla barangla ban pesmoi ni khubor kamtam marsum ngilum kunta kiwan banen simenta ki training ki ba pher nyo chu thai sentrang ai wan not arkrur ngin pat adu mentang ngidang yang ikut selang ngin pat yo pediang ka wakotar